Alepi kunu play dajing mentongin wai an ben sawah jingin play an ben sawah jingin play sau tong ka ke goodbye sau tong ka ke goodbye Nginang ya chaseo Nginang ya chaseo Seyon iten na chongku Rainan ya chate chaseyon Shanong ba tu chongku Ikun musim deng Tuken yunang tembak Enggak gerdeng putrai geleng Enggak gerdeng putrai geleng Maben bil if you try Maben bil if you try Ngenang yang chaseyon Seyon iten na jongku Rai ngenang yang chate chaseyon Shanong ba tu jongku rai Lum se yon padang Nabulong jongku rai Genyan halen iksia delah Genyan halen iksia delah Anboy min deng bernai Anboy min deng bernai Genang yang chaseyon Seyon iten na jongku Rai genang yang chate chaseyon Shanong ba tu jongku rai Wai yang onyai sa kat basyang ranang yang Genang yang syakari hutai Genang yang syakari hutai Ribanya om jumlah riba yang om jumlah Genang yang chaseyon Seyon iten na jongku Rai genang yang chate chaseyon Shanong ba tu jongku rai Jingwai tiang onyai sa kat basyang ranang yang Genang yang syakari hutai Genang yang syakari hutai Ribanya om jumlah riba yang om jumlah Genang yang chaseyon Seyon iten na jongku Rai genang yang chate chaseyon Shanong ba tu jongku rai Nginang ya chaseyon Nginang yang chaseyon Seyon iten na jongku Rai genang yang chate chaseyon Shanong ba tu jongku rai
habawan dong syur bantun Cinyak hidup gelakau dong syur mandang lesu Beba penjok Ngam don syur tang ban Ngam dan syutang bariwan Ngabaduk kalah enrisma Ngamukoy di playonan Dengan magaliw long syente Mentangayay riway siya ngam don ngam don ngam don tangban mukat pandangin ngam don ngam don ngam don tangban mukat pandangin ngabaduk pala penrius pa ngabaduk pala penrius pa ngaukoy di playonan Dengan magaliw long syente Mentangayay biway siyan ngam don ngam don ngam don
rat cho me ga pa
bawa baperna Om kajing suplai Abajok lutaro At pagkanang shlay Janay britman ng shlay Nang dapat kasih Janay britman Shanda
ta kaburum ko jong ublay. Amen. Shua bangin pniach parangi gijing sekri gijongi kan ke step sngep haban ko hat yo sketri jong ke sinat ban ai ki ya program jong ke jing. Reverend Moderator nak bentak kecitip lang jong upai lang riungai barokoi kani ketika order of service kabakum ka sinod ngelapan baik bandon hakani kejingseng ke basipo siteng ia kejingseng en peniai dai moderator jong ka sinod ngini o kejing uli bat jing duai dai Reverend Shining Star Nongrum ngindon kajing sam ya ka Rollin Memorial Award kaba kasinor kajupanya ya kaba an pendap de moderator ngini oru ya ka report jong ka jingkhan bruk statistic report ban I the statistician jong kasinor I nongkren ibangin don ban yo agani ka jingseng de pastor SR Pamshang ngini o ya ka jinglum ya ka jing aingu kat badang lum ya ka jing aingu ngindon South Liki Koya, kawai kalong nakas Junior Society jong kabalang nong tumai ni nang ta kindon lightly pada standing Koya, kariboy mingi Presbytery Union kanong tuluk matan Presbytery Union, but nong jiri nong po Presbytery standing Koya. I ban penkentang ya kejing aingu the Reverend Lun Colin Baite. Way nege fraternal delegates jong ka Manipur Senate. Kani ka order of service kabangidon ha kani kejingseng moderator. Agus tang ngi aingu you play. Ha kani ke step jong kani ke sngi. Namar kejing kejing snai kejingan kat kejong. Ngidon hang ne hakani ka pandal hang ne hamadan. Kum ka jing sing sinat ribhoy president church sinat ka jing kenduk ka ba arpau reo. Ngilas dang ka jing sing naduk ka met sngi palai. Bat ka jing sing ka jongi kan kot haduk le sipet jan met. Hakani ka stamp nakaliang ke sinod, bat nakaliang juga kum moderator jong ke sinod. Ngesngepha ban priang ye piparo upat lang riwek jong ke sinod. Kibalawan ban ye poilem hakane ke jing sekrilang hakane ke sngi. Kibala ye mig ban wan na kibalang kibaper. Kibadon hapo upod usam jong ka ripoy sinat bat na syabar ka sinat. Pedang sngephay kinong kitkam jong ka sinat. Pedang sngephay ki pastor bat ki professor ki ba ki jong Pedang sngephay ki record ki delegates. Ki youth participant bat ki fraternal delegates. Ki bala yapoy na ki units ki baper. Ki baton hapo jong the Presbyterian Church of India. Pedang sngepha hakan kepo yaki para pengai ladatuan neki waipat ki kenhon balang pedang sngepha yapi de kejing kemat bangin ya syakrilang ya ke keteng ke jong trai jongi Yesus Kristus. Ngayeng hakane kapar pan priang sngepharu ladadon na preng jongi kipat ba wat yeki pompat long Kristan ro ngis ngepha chipun ban priang lang yapi chakane ke jing chaklang ka jongi ni aingu ru yo plai hakane ke step hakane ke jing chakri ka jongi kum ka sinat Ngidon hang ne kinok mikmat kiwa kijongi. Kat bala banyo jingtep. Don na preng jongi I Dr. M. Amparin lengto.
badai iway na minister jong kesurkar Meghalaya kabai kejongi. Ngidon ru hangne Srimati Magdalene Maulong badai MTC jong komsning konvensi. Ladadon kiway pat kinong mikmat ru. Kibangimla ban yo i mentah. Arai ngipriang ngipi daga jing i kejing kemen sya kari kejing cakilang kejongi. Priang sengep haru ipi baru ladadon ki ofisar surkar lagi departemen ki beper ki badon apa jang kari buhai distrik bat nak jelahi parokwe ladadon ki balha ban poi hakana kejing cakilang priang sengep hai pi daga jing i kecing kemen. Ngi aingu yu blai ru hakane ke step kat bala ban yu jing tep naka opes jong ke sinot ke jong he bah bleng jong i don kip store ki sekri ki jong blai ki bala ban yu poer kat lempat ngi don hang ne i Reverend RS Maulong but Reverend HB Lengkoi na KJP sinot sep ngi. Ngidon ru hang ne i Reverend LK Roy Marweng na kabalang uplay Meghalaya bat Assam. Pedang sengepai pi ki sekri ki i ki jong play. Ke jing don kat ke jong pi kalong ke jingker ku ya karibuhai President Shot sinat ke jong. Pedang sengepai ye store SR Pamchang. Badon kebentak kebakram ban ai ya ke kubur ke keten ke jong play hakan ke jing seng kebamta. Pedang sengepai pip store ke jing i ke jing kemen. Ngedua he bo play ulor kar lempat pi haba pisam ya ke kubur ke keten ke jong play hagi kun jong kesinan. Ladon kiway pat kiba ngamla bankot tu siem bakane kejing pedang kejonga kalong kejing pedang pi baro iway iway kapor kabiang pengini tengno ya kejing sekri kejonge ngin yerwai kejing wai nempar kapa arspa arpusau bat arspa arpusan nakaba kamrem. Hadian balakot kari jing wai i Reverend Shining Star Nongrum in yalam i kepulai ke ten ke jong play kum joro ke jing tuai ke jing pot jubilee ke jing yap kalpari ke sawajam jing pen hingi tole sngebha men sim beswai jisul job ke sngibalai ken mi ki koi di jing yap na ki jing kum kin lai. Kajing put jubilee, ajing yap kalpari, asawa jam jing penim eyangi, tulis kau pamen sembaswai, Jesu la jobka sebalai ken. Koi di
jong peun Jesu trai keban on bat Babylon ban take Jesu abang bat popan Shikam bat jingman ha jing sop chan bat ha jing hun ke shong ha trai ka et o kun ke jing ya le la wai no bom don shu ke nong shu Asyuab nglai khmat jong blai ha ka jing duai an pen pulih na ka tin ka jong blai na ki artli ki benta na ka kitab ka jong Deuteronomy kalnong ka bakhat wei kad khat ka bapra hadu ka bakhat ar kum juru ga gospel ka jong Matthias kalnong ka bakhat lai kad khat ka balai phun rew hadu ka ba sau pho. The scripture reading this morning is taken from the book of Deuteronomy chapter 11 verse 8 to 12, and from the Gospel of Matthew, chapter 13, verse 36 to 40. Namar kata to pin sumar ki hukum baro, ya ki banga hukum ya pi ha ka ne ka sngi, ba pin long ki baklain, bat ba pin yo ya lej hapo, ban yo ya kata kari, sya ka ba pin saya lej banyo yaka bat bapila man pen slam ki sngi jong pi ha kata kari ya ka ba utrai ulas mai aki kpa jong pi ban ai haki bat ha usembai jong ki kari ka batuj da ka dut bat ka ngap ken namar kata kari sya ka ba melej banyo yaka kamlong kum kari Egypt ha ka ba pila wanno ha ka ba me mela bet yala usembai bat mela ai dala kaslak jat kum ya ka keper chur Henry kata kari sya ka bapin ya lej banyo ya ka kalong karilum bat karithem ka badi na uslap beneng kari kenya ka utrai ba ublei jong me usumar ki khmat jong utrai uba ublei jong me ki don halor jong ka hala ka sngi na du ka basdang ka snem hadu ka bakut jong karu Onda kumta haba ujisu la ino ikipai ba ula lech sheying te kisenran jong u kilawan ha u kidaong to batai yangi ya kata ka parshi ki nyut ka lengkha u te ula yathu bat ula ong haki uta ubabet ya usembai babha ulong ukhun ubriu kata ka lengkha ru kalong ka perthei kita kisembai babharu kilong ki khun ka hima henrei kita kinyut kilong ki khun uta ubaman uta unang syun ubala bedru yaki ulong usoitan kata ka ayam odru kalong ka bawai no ka perthei kita ki ba odru kilong ki angel namar kata kumba ya lum ya kita kinyut bat balathang yaki hakading kumta ken kalong hakabawai no kani ka perthei ublen kur khu ka jiban puliap sha skon ban ka tin ka jong u inai khmat jong blai ha ka jing duai ko pa jungi uba beneng ni aingu ye me ha ka ne ka step leng bai ka jing kur khu bat ka jing lam ka jong me leng bai ka jing im ka jong ngi shimet ni aingu ye me au blai leng bai ka jing kur khu bat ka jing lam ka jong me ya ka ribhoi presbyterian synod ka jong ngi leng bai me mau jam upa ar phun riu Bat ni aingu ime au belai ke jing sumar bak jeng rangkat ke jeng me leng bayu pai lang bala siuspa bala bani shimbenta lang hakani ke jing syakri lang ke jengi kum kasinat ni aingu ime au belai lang bai ke jing kerku ke bhatam ha ke jing im ke jengi hi ke bamal lang kasngi bat ni aingu ime au belai lang bak jing syaprang jong kasinat ke jengi haki babun kiliang jong ke jing syakri bat ke jing ai syakri ke jengi leng bayu ke para mensim ki badan ha put usam jong kasinat bat kum juru syabar jong put jong kasinat
Ni aingu eme au blei da penyo ingi kum kene kalat jong ka jing syakri lang ka jong iha kene kapor. Bat ingi scam ba kum me la lam ki por ba ki sngi blei no shedin. Ba ingi scam ba man lam me ru kum ju leng ba ha kene ka jing syakri lang ka jong i ha kene kapor. I duai sheme au blei leng ba ha kene kapor jong ka jing syakri lang ka jong i. Ingi scam ba ngi wei pai wei ki bala bane shimban talang ha kene ka jing syakri ba dan lang ha kene ka lempung jong ka jing syakri ka jong i. Ni dan ling bai ka jing terang ha ka bede ba ka jing bam ka bakan jam sim bat ngi tip au blay yo sei dan prabangit ki jongi hang ne pai lang jong ka rib hoi presbyterian synod ka jongi bat kum ju pai lang bala siu spa u jong me u badan sha lang bai ka jing trang u badan ki badan hapdeng jong ka jing du jing kermen bat bang ngi scam lang ba ka ni ka jing syakri ka jongi ling ba ki sur jing ruai ki jing duai bat kam tang lang ba ka tien ka jong me lang ba u syakri u jong me kan long lang ba dam tan pen ki im lang bai ka jing im ka bakan jam sim ka jongi bat ban ai lang bai ka jing kermen ling bai ka jing im ka jongi kum ki bangi ya rap ame au blay lang bai ka jing im jungi kum ki bangi lang bangi im ha ka ni ka slaper thei lang ba ka long kum ka ling ka bakhi ha pedeng jong ka eryong ya rap ame au blay lang bai ngi kum ki bangi bang la on ba scam ya la ka jong ka jing ngai ka jongi ya rap ame au blay bang la ban ya kum ka mon ka jong me bat pen sub ha ka kum ka mon ka jong me ban le ka kum ka hukum ka jong me ling bai ka jing im ka jongi kum ki bangi ya rap ame au blay bang nam long kum kita ki nyut ya ki bangin long kum ki sembai hang ni hasla perthei ya rap me au blei ba ka sngi ka bak haddu jong ka jingwan ka jong me bangin nam sha thang bat sha weng na ka ni ka khando ya ka ba me la bet usmbai hangi iwe pa iwe ya rap me au blei lang bai ka jing syakri ka jongi ka brang sa ya rap ya lam me lang ba ka ni ka sngi hi baro shi sngi ingi scam ba ki e baro long lang bai ka jing lam ka jing kur khu ka jong me shimti me au blei lang bai ka jing im ka jongi iwe pa iwe la ba klep ban ma pop kring kang bu ji syam lang ha ka jing im ka jongi hak teng Jisu ngi duai amen Blen ker khu lang ba ka jing pen pule bat ka jing duai ka bala yalam tape star shining star nang rum ku blai bun star blen ker khu ye pi bat blen ker kulang yengi baro ka riphoi president chat synod ka jongi ka ju ai ye ka award ka kerteng jong ka award kalong Rollinson Memorial Award kani ka award la ju ai ye ki kun samla jong ka riphoi president chat synod ki balawan hakmat ha ka examine jong ka SSLC te hakani ka snem ro ngi kum ka synod ngi don ban ai ye kani ka award bat ngas ngapha pan khot yu sekretari jong ka synod ban pentip hangi ye ka kerteng bayo ye kani ka award Reverend Moderator ngan pensngoi ka keteng jong i ba yo pediang ya kaniga award bat kat ba dang kuliah ni keteng khot ye ini ba yo pediang Irwan Syakmat ban shim ya ka certificate bat ka cash award ka bagai synod ke juai i ba yo pediang ya ka award jong ka secondary school living certificate examination araja arpulai baka synod kadon ban pensngau idei Miss Hanika Barim ini iyo percentage kabakandai puai 0.1% hak mentangin poi pat hagwai ke pentang pat kata kalong penginyo ye ke report statistik jong ke synod nak bentau snem arhajar arpolai
dengan sengapa ban kohar yo statistician jengi ban ai ya ke report jingking bro jong ke sinat ke jengi. Reverend Moderator, ngasih bahawan yaitu ipi umupai lang juga sinot ya ke jingdon brio jongi hakasnem hajar apulai kumne hak basdang kasnem kishenrang ngidon live prahajar praspa saupusan ngon kikentei saupewajar sanspa kadwingon barok ke jingdon kidkhot basdang juga snem kalong nyau pukundai hajar laispa san pundriungon ke jingdon jong kiru khot chendrang habas dang kas nem kalong arpu ar hajar arpu laingon riu khot kente arpu saw hajar nyeuspa lai peungon palat khat saw snem san hajar praspa ngon hapok khat saw snem arpun riu hajar praspa laingon hapok kas nem lakha siajar sanspa kendai pu saw ngon lapdiang balang thumai arspa lai peungon lapdiang balang naki balang lajong arspa pra peungon lapdiang balang naki wepat ki jai balang khandai pupra ngot lawan phai khandai ngon layap laispa san pusan ngot lapha keteng balang laispa sau pusan ngot laweng balang laispa ndriu wengon jingdon briu ha tiwa mission field hagi lightly ki preaching station lempoj preaching station makdo preaching station bat abnjong preaching station kalong kumne jingdon ki ying kristan sau santli shendrang shispa khandriu ngon kentei shispa khatlai ngon barok kalong arspa arpundai ngon jingdon kiri khot chendrang san punyong ngon kentei ndriu pulai ngon balat khat sau snem khatlai ngon hapo khat sau snem khandai pundriu ngon kumta ka jingdon kiri khot hakabakut ka snem arhajar arpulai chendrang kidon lai pundai hajar sanspa san puingon kente saupuwe hajar arspa nyeu saungon barok ke jingdon kid khot habakut ke snem kalong praphe hajar arspa praspa arpu sangon kiriu khot chendrang kidon arpu arhajar praspa lai pundrungon kiriu khot kente arpu san hajar laispa khat prangon balat khat sau snem lai hajar sanspa khandai puengon hapo khat sau snem ar punyo hajar prapeongon kiwei kum ki jingtep hapo jonga sinot ki ying kristan baro ngidon khat sau hajar sanspa lai peutli ki tenat balang khandriu tli ki balang shispa sau pupratli ki pastret ar puetli ki presbytery santli ki pastret sau peungon ki propastor sangon ki temen basan sanspa lai pendriungon ki temen basan presbytery saungon ki retired pastor sangon ki school khat santli ka college kawe children's home kawe nangta ki midon ki mission worker khat sangot kumta habas dang jongkas nem ke jingdon briu kalong nyeu pukundai hajar laispa san pendrungot bat hagabakot kasnem ngidon prape hajar praspa ar pusangot kumta ka jingroi jongkit khot hapo jongkas sinot habakot jongkas nem kalong si hajar sauspa ndriu pukundai ngot doble ungkerku ya ka sinot bangnang san nginang roi ha ka jingdon briu bat kumju de ha ka jinglong mensim uble ungkerku naga bentak burom gujung ble amen. Belajar pun teman mesan, nak bentak kena keriput, kaba pila ai pedeng jongi ke jingking beriu
bat kuwe ki jing tip apa jong ka sinat ka jongi idap da ki jing kemen kumala pen sneu hege ka sinat ka jongi kanang roy na kapor shakapor na ka snam chaka snam ha ki kam kum jo ro ha ka jing don jong kidakhan ublen kirku yagi sinat ublen kirku statistician jongi may nangla pantre kiway pat kipar ngidap daga jingkaman bangin nginang yo shu apreng jongi ye kinong mikmat kiwa ye ki jongi na kare katong bat katain ke jongi ngis ngepha pan priang apreng jongi ya Mr. Charles Mangan MLA jong Kamahoti constituency idap daga jingkaman priang ngepha pisa daga jing ke jingkaman priang jong ke jing sakrilang ke jong ikum ke sinat hangne ke jing don ke jong pi kalang ke jing ke khu ya karibhai presidential silat idap dru daga jing ke jingkaman hakar ke step agar ke jing sang ke pementa ba unong keren uban keren la cibet ay jing sang ka baar la don nadu kere jing sang ka pementa but dai dai irreverent GPL kadau kipor kiba kisnam kiba kham menchua stor GPL kadau udai wen agenong hikai jong ka school theology ala sep na preng jong hikum ki pastor ngilong ki khana school ki jong te preng sng bhai pip store na du kare ke ching sang ka pamenta but hatu ke ching sang ka bala chepet ha ka pipin ai ya ka kubar ka ten ka jong play blend ka khu ye pi pat ya ka sinat ka jong ngin poi ha ka pat ka penta jong ka ching sakri ka jong bat kata kalong pan yus ngiu ya ke kubar ke ten ke jong play ang negidon irepren SR pamchong we deep store palarang pa hapo kasinot ke jongi pedang ngepha sa chi sen pat store na ka penta kane ka program blay lor kat lempat pi kat ba pirang ai ya ke kubar ke ten ke jong play kat by pastor SR pamchong idang penkre ban yang ban yetu khana tunginang teng ban sekri yu play na ka bayar wa ilang na ka jingwai nambar ka ba chispa lai pusan bat chispa lai pulai atu kren ba jamnut jisu iktin jong melong umso ki bala pen mi ka jingsu ka batap da jar paro ka jing sawa ka jing penlong ki jing penchoi do bat pop ha jing sawa sneu phai chung me ki jam jajai ki tu kha ngin yer wai pro ki khat ka jing wai nambar ka ba jispa life san ba jispa life polai nak ba khamrem Tokren macam Lut Jesu Iten chong elong umso Kibala en meka jin sukabata Ajor baro Hajing sa Wakajing penlong Kejing penlong
jing ma pe ai ngin snap jing sawa chong me ka jing sa wa ba don bon apo chong na ha ka chong no twen me jing suka ba ko ong haga pa me long chong na ong daka tin ka ba shai to pen do ka ching akta tin kren haga to kren akrai ai ngan yo skau ka wei ka tin ka ba mi na po neng he i ching shen ting in cha tu nong ching suk po tu kun kan mi Hakabas dang ing apen pang kejing sengongu yo blay. Ublay bit. Ban penyang yang kene kajaka. Ye ula pen kentang sipor hakmat jong piu pai lang bala suspa jong blay. Ban pen sengau. Ya ka kubor ka bau blay udon ban kren. Lengba jonga. Ngalong tang ka serniu. Bat haba pipet syakane kejaka. Ai bagi khamat ki jong pi. Kinyo i ya kaburam ka jong blay. Reverend Moderator yalam ya ka jingeseng mane blay ke jongi hakane ka step. Ubalong ru unong yalam jong ka sinot ka bait ke jongi na ka bentau nu snem arajar arpusa. Kinong kitkam jong kasinat kiparanong syarai pastor kitumen besan napo jong kasinat ban ngisngu thu ru kidon kiparanong syarai kibawan nasyabar jong kasinat kidkhot ki delegates bat upai lang balasus pa ujong ublay. Ngapen pau kajing sengungu ya ka nomination committee jong kasinat kabalayo i yang au usyakri berit ujong turai bat bansyanya hanga ban sam ya ka kubor ka baim na ka kitin ka jong blay hagane ka jing seng bat ba hagane ka step. Ngam don telich ban pen pau ka jing sengungu ya ka sinat namar kaneka lat bat ka kabu ka bapi pila penyo hanga ha ka jing sengau bru ngadang sengau kena andre ngat ngej maka sinat kayu i khamha bat ngangej bau blay utip khamha. Haka kitab Genesis kalenong ka benengkong nyesem bau blay hadu nyusin ulapen bena baka perthai ka maryang bat ki jing don jing em baro ki bau lathau upen kut ya ka wei ka kentin bat kata kalong ka babha kane ka kentin kalong ka babha ka pen i ka pensisya bakane ka perthai ka bangi im ngi syong isa kalong ka baba Henry tang hadin katto ka nepor ka jing sniu bat ki jing thala ki yo ban ka serniu ya kane ka jing bha bat ka jing thmu babha ka jong blay lengba ka jing kha ya ka pop ha ka dur jong ka jing bom kongu ya ka hukum ublay
lengba u Adam bat ka im. Kibala pen sniudur bat kibala pendu ya ka jing bha jong ki jing penlong ki jong blai. Kibala pendu ya ka jing internet bat ka jing syong suk jong ki jing thau u blai. Namar kumta ken kat ba kumba da we briu ka pop kalabsu sya ka perthai bat kata ka pop ka jingyap kalawan ha ki benriu baro par namar baro kila le pop ong apostol Paul ha ka shithi sya ki nongrum san galanong kad khat ka bakhat ar. Namar lagi ringkang ubriu haban mat ya ka jing im ka ba shem shitom ublei uloong hau Adam da ka jing shitom men bam na baro kisngi karta jome bat da ka jing seep ka khmat jome men bam yo kpu hadu ba men da lekno na ka ne ka khando Genesis lai kal nong khat nyo hadu khat khandai kane ka jing im jong ka jing sha shitom lane ka jing im jong ka jing shem shitom ki penlong yau briu bau hap banyak sai bat ha kane ka jing im jong ka jing yak sai ka wanra ya ka jing yale ha ka jing im bat ha ka jing yale ka don ka jing ya thombor ka don ka jing le jubor ubala u im Henry bomla banyale uhap ban kaang bat uhap ban lenyar kapop kadai ka jingpang bampong ya ke jing temu babha ke jong blai baro ya ka bau khun ban riu bat ka perthei ka maryang ngihap banya ut bayan ban ya lenyar ka kubor lengkot kabangat don banya sam lang hapedeng jongi akan ka step ngan pensyong nong rim ya kana ki arli ki bentah ka bentah ka beneng kong kalong nak kitab Exodus kad khat kalenong ka ban riu kad khat ka basam bat ngalayo sngew ya ka jingut ki khun Israel ki ba ki Egypt ki bat ya ki ha ka jinglong mrau bat ngalayo sngew ya ke jingut ki khun Israel ya ki baki Egypt ki labat ya ki ha ka jinglong mrau ka benta ka baar ka long na ka kitab Ujob ar pusau kal nong kad khat ka bakhat ar ko ong kumne ki briu ki ut na ki snong babun briu bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar ki briu ki ut na ki snong babun briu bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar ngini aduai ni ai ngu ya me ablai na ka benta ka ne ka por ka ba kordor bat ka ba kentang ka la sha sngo bahayangi bangin mi na la ki jong ki ying ki sem ki jong na la ki jong ki balang ki jongi ban ye shem hang ne ka jing ye sang sinat hang ne ha ka balang dong thamai na ka benta ban dei ya ka duan ka jing syakri bat ka jing ro ka jing penon brong ya ka kerteng ka ba im ka jome ngidon hak ne ka khlimat ban yo sngo ya ka tin ka ba im ka jome lengbau syakri berit ujame syakri ujame ulong tang ka sernyo pada bau pai lang upai syeng ne ka jaka sya kinyo iya ka brom blai ka jome kren atrang syashkor namar melong ublehi lembau trai jengi Jesus Christ ngiduai amen ka jing ut lane ka jing lenyar kadai ka jing penpau ka bami na syapo ka donut ka jong ubri ka ei ka bakaan na syapo kami ha ka dur jong ka jing kaang bat ka jing lenyar kane ka jing kaan kami namar ka jing ban khia jong ki jing mong namar ki jing ban khia jong ki jing pang ki jing sitom namar ki jing ban khia jong ki jing kordit ka jing ut kami namar ka jing pang jong ka do bat kala ruban long namar ki jing pang jong ka mensim
Ngiim hagane ka perthai ka badap tang da ki jing lenyar. Kane ka jing ut ka jing lenyar kala ban mi naka nore kanu ka daw. Kala ban long ka jing sya ban beng haka imlang ka salang. Ka jing sya le beng. Ka jing sya thombor. Ka jing duk ka jing kerdu. Ka jing ut ka jing lenyar ka mi naka daw jong ka jing ya pait ling ki long ying long sem. Ka jing ut ka jing lenyar. Kam kut tang hau kun ben riu. An rei ka perthei ka maryang. Kaya ut bat kala lenyar rem. Namar ka jing im kwan mentoy. Ka jing kwa lalot jong ukun ben riu. Ubayu roj bat upa penjot pendu jubor yaka. Hagane kapor ngan yalam jemut halor ki lightly ki benta ki daw ki ba penlong yau kun ben riu ban lenyar ka banengkong ka jing lenyar jong ki bat lot bor. Haki benta ki ba syakmat jong ka kitab Exodus ngila pule syapang ka jing syak pensitom jong ki kon Israel hapo ka jing sensyar jong usim paro hadin ka jing yap ka jong u Joseph kalenong ka benengkong pra hadu ka basipau. Lakeno bagane ka jing ban benya ki kon Israel ka long namar ba usim ubat mai jong ka ri Egypt udei ubom itu yau Joseph. Bat yau senyang uba ula peno syakari Egypt kum wei naki menteri rang ba ka jong ukpa lane ukpa jong tau sim. Kane kala benlong tang ka daw ka ba pau syabar. Kat ka hima Egypt ka ba krau hakata ka por. Ka ba don sibon ki riu stat bat ki riu syempang. Kala de ban don ki jing itu khana pateng. Ki jaka lum thup ya ki kot ki ba don kam jong ka ying sim. Ban pen itu ya ki long din ya ki nong sensyar ki bala leño. Halor jong ka nong rim jong ka jing bom kin mau lane ka jing bom itu ya briu ubelatei ya kari Egypt. La sensyar don bor but yuraj ya ki mrau Hebrew ki batlot bor. La penlong ya ki batlot bor. La penlong ya ki batlot bor. Ban long ka jaka yu kejat. Ban penkiu ya ka buram bat ka bor. Ka jong ubat don bor. La kenton jubor bat la penkit jubor. Halor uduk usuk ki kentei ki kena ban pen mentoy yalade shimat. Halor kine ki nongrim usim jong ka hima Egypt ula tombor ya ka hok long briu man briu jong ki kun Israel wat ban persyang ban pendu jaj ya ki nasla jong ka pertai. Ka jing runar jong ne usim kala penlong ya ki kun Israel ban ut ban lenyar bat ban kaang. Namar kajing saja bat kajing kordit jong kajing im. La nyau benya ki haka imlang kasalang. Ki syak tombor haka yok kakot. Ki im kendoi jakpo. Naka benta ban penruspa. Yaus im bat kahima kajung. Nyai ngu yau blay bangilong ki nong syong shnong jong kene kari. Kabla tip kum kari sensyar pat ba. Haka ba mangi kinong syang syong idon ka benta ka ba kongsan haka sensyar kadar. Kat kum ka jing pruidak. Jong karis kariti sensyar jong kari. Ka jing sedang ka jing bubek bat ka jing temu ka long ka badai. Ladang ipet kham hajan. Ladang ngibishar bah kham hajan. Ka jing sedang bat ka jing temu kamlong. Ka ba jamin ta kamlong kum balatumu. Ka don ka jing persyang na kapor sya kapor ban pen kala ya ka rukom ka bala judon. Ka sensyari kamlong syu kat kum ka mon jong babun ubalang. Henry labat lakam tang daki katu kami. Kadon kajing persyang ban lusya ya ka rukom im kajong kinong syong shnong. Kadon kajing persyang bantu kelar
ya ka riam ka bej. Kadon ka jing persyang pentuklar ya ka bam ka di. Kadon ka jing persyang pentuklar ya ka keren ka khana. Bat ka bakham sngosi na ka benta jongi ki banget kalong. Kadon ka jing persyang pentuklar ya ka jingej. Bat ka jing light load. Ha ka jing maneblay. Katkum kariti sensyar jong kari ka baik ka jongi. Kadon ka jing penshifting. Kadon ka jing pensir. Kadon ka jing penrit mensim ya ki rit paj bat ki bat lot bor. Bat ka bakut ka jongi kalong. Bangi hab ban kaang namar ka jing ban kia jong ka jing kit. Ya ka imlang saklang hagane ka ri ka jongi la tip kum ka imlang ka saklang jong ka jing ya nyau kor ka jing ya nyau buram mar keliang. Kadon ka jing buram ya ki temen kisan. Kadon ka jing nyau kor ya ki kentei ki kena. Ka imlang saklang ka baya be ya ka yap ka im ka khia ka shon jong ki marjan marpa. Ka imlang saklang ka baya kit ya kapang kataj bat kasngausi kasngaupa bat kajingetip lem kasensyar ha kajingya be teneng kajongi jongki khon jongkene kari ya ka jongki we ngilas dang ban klet bat ban sentuy na ka long breu man breu ka nong rim ka blas seng ngilas dang ban klet yala ka tenrai long breu man breu bat ka tenrai long ri long raj ka jong ka jinga tip lem ka sedang ban sti ka yeng rasong ka jinglong hangame klem tip buram ya ki temen kisan ne ki bahalor ka jinglong runar bat ka jingkwa kangar ki long ka rukom im jong kene ka juk ka banta klem khen ya ki khlung ki khna ki kentei khna ki kelasok pedung ha ka jingkwa brai ba ijli jong ubas ngeu don bor ki nong we nong ar ki syak tharai sniu bat ki syak subas sniu syak tangon klem poi perkhat lane klem wat shwa ya ka daw ne ka tenrai ki bakot bor ki yo ban im ka jing im ka basngan andre upaj ret upaj kar upaj ba jong kari ki im hapdeng jong ka jing sir mensim ki rimadan ki kelasok pedung na ka benta ki weipat kat syabangi lek nyiwan ngio sngau bat ngio itang ki dak sok khliang bat ki dak mong bat ki jing ut kijing lenyar hakari pat kejat kamaya ka hok kalong mau nong rim jong ka jing hikai ka jat ben riu khasi ha ka yo ka kot ka khai ka pateng kamaya ka hok kalong ka hikai yangi bangin khensang ban simtam ne simduna naka ka bom dei hok ka chong ka ktin ka jong blai ka pen kan mau ngi ha ka probab khat wei kal nong khat ka pen kong kalong bakat tarajur ka basyukor kalong ka jing ijli ha khamat utrai ka tarajur ka basyukor kalong ka jing ijli ha khamat utrai ki briu ki khenkor yala ka jong bat ki buram ya ka jong ki we ki tip ban nyau kor ya ka por lek tre lek ta kane ka jing long sngur ka kentiu ya ka yo ka kot bat ka nam ka buram jong ka jat ben re ki para banget bi kamai ya ka hok ka danglong ne em ka bor ne ka nongrim ka ba ya lam ya ka jing im ka ba man ka sngi ki jongi habangi tre ya ka no ka kam langi dangken mau ne em ban ken baka long ka pap ka sang hangi ban kum simtam ya ka ka bom dei hok ka jongi
lada kalong kumta balai ngidang yo sngew ya kajing ut kajing yam kajing lenyar kajong ki batlot bor ki baduk ki bakurdu namar kajing syak keni no jong ki ya ka hak long briu man briu kabadai hak kajong ki kadau kalong bakane kajuk kabangi im kalong kajuk kabau usim kinong sensyar bat kinong syong snong ki deki bom kan mau syu yo Joseph bat ki bom itu yau blai kari ka jongi haki ba bun na ki nong syong snong ki deki nong rep bat ngi im da ka rep ngi bat ngi trei yala ka jong ka kam kum ki nong rep ngilong ken rat hala ka jong ka kam Henry ka bas ngau pla ba on dao la poi hayo ngilong ki syakri bat ki mrau jong nong khai ngilong ken rat yala ka jong ka rep Henry on la poi hayo ki mar ki mata ki jungi ki syak budor hau nong khai bat usdang ban knyot kat bau ngau bha kat bau ngau bit ya ka umsep bat ka bormet ka jongi labudor bat pensyong dor daki wepat na ka por sya ka por ngi jio sngew ya ka jinget hu jong kilat pathai ku bor balenyar ki nong rep namar ka jing yar dor jong ki marep lenyar ki nong rep namar ka jing yar dor jong ki nong rep ha ka jing sung thu ka berit ka jonga kat badang mi gisni kador kimar ki mata kelanang ki ngangej baka rep karyang ka jungir ka dei ban long kumta kadon ka ere ka ei kadau shalendet jong ka jing lenyar jong ki nong rep mat klam artatin ka dei ka jing syak nyot ben ha ki padon bor kadon ka jing bom yar rengkat lani ka disparity ha ka jing samentai ka jing mentoi kala benlong na ki skim sorkar ki bedai hok banyo kimyo nrei ki bom don kam ya kata ka jing mentoi kiyo ki don ki beri ki ba syam shitom ban bread ya ka basatam na ki insyadja ki jongki kim tip shano ban bread nrei ki don pat ki babon ki beri kim don ban bam watang sisen bam ha ka sisni ki don ki beri ki bela hap ban penpat penpra ya ki tiar ki jongki namar ka jing slay jong ka spa ka pho rei don bun ki briu ki bom don ka jaka ban ri na uslap ban nak ler ki khun samla jong ka ri ki kaang bat ki lenyar ya ka jing bom yo kam yo jang ka lawe ka badum kakak ya ka jing yai lenti ka jong ki bat habaki samla ki du jing kermen ka ri bat ka jaj ben riu shisin kasni kan kalan ha ka jing tung kam tung jam la pensyong nong rim ya ka jing itu om ha ka jing la dei ban itu ya no ban yo kam om ha ka merit lenyar ki kun samla jong kari namar ka jing bom yo kam yo jam namar la shimno ya ka hok ka jongki la kni no ya ka hok ka jongki ban ai haki bom don kam ya ka jing mentoi ka jongki ki para banget bi ngihap ban kaang ngihap ban lenyar namar ngim don lat ngim don ka jing arab ngim don ka jing kersyang nang no rei tang ban kaang hak mat jong blai bau blai un sngaulem ban syak skor ya ka jing ut ka jing nam ka jingi ya ka jing ka jing jinjar ka jongi bat ban penlaj merau yangi na ka jing syak te syakum haki bor jong kane ka perthai kumba ulayalam yaki khon Israel nakari Egypt syakari jong ka jing kular ka baar ka jing lenyar ki ba mi na ki long ying long sang na pedeng ki sautli ki shlem ki ba penlong ya ka imlang saklang kata ka long ying ka school ka ri bat ka balang ke long ying long sem ka long ka shlem saindur ka benengkong bat ka barimtam ha ka perthai ka long ka bo blei daladehi ula thau
kerpang bat penkentang ru yaka na ka benta ka jing manbha ukun benri haka kitab Genesis kalau nong benengkong ar penyau ar pralai we Matius khat khandai saw du unriu ka kedeu yaka jing sedang bekentang jong ka long ying long sem yaka long ying long sem la penlong dau blei da ublei syem la penlong ngamut banong yaka long ying long sem kum ba hukum yaki we tolong tekala long Henry kadai ka bau blei ula thau daki ketibat persat dau mensim beim haka long renyeng ka jong u Adam ublei haman madep ban penlong jing penlong u ong ka long ka babha mereka don ka khep bau ong kam long ka babha kata ubriu klem ka long ying long sem kam long ka babha kumta ula thau ya ka long ying long sem ka penengkong hakasithi syaki Ephesus san kalenong arpusan riulai upol wanra ya ki kendon ki balong kum ki mau bersiu na ka benta ban wanra ban penyo ya ka nongrim ka baskem bat ka basaj haka jingya dei hapdeng ki khot jong ka long ying long sem hangne labata ya ka kamram ka bakong san jong ukpa ka kamram jong ka kemi ka kamram jong ki khun ka kamram ukpa ka long ban it ya ka tengah bat ban besar ya ki khun ka kamram ka kemi ka long ban burom bat nyau kor yau tengah bat ban ri ban sumar ya ki khun ka kamram ki khun ka long ban burom ya lau ukpa bat ya la ka kemi ka balong ka hukum kini ki kendon ki bau pol ula kedeu ki don ka jinge dei ka bajan bat ka lengwiar pe barhem bat pasaj jong khun khasi khara ha ka baki khot jong kata ka long ying ki shong saudong banyo sneu ya ki jing hikai syapang ka akor ka burom ka long briu man briu ka jing hikai ban im sngi ha ka kam ka duk bat ka jing hikai ka bakong san ka long ban burom yau briu bat ban ting burom yau blai kane ka dei kata ka dur jong ka long ying long sem ka bo blai ula thau bat penlong bat undang yai milenti bahkan long janai nakapor syakapor baro nangingi don laki jong ki long ying long sem bat ngiwan naki long ying long sem langiwan nakano ka long ying ka jingkeli ka bami menta ka long bahap deng kane ka jukshai ka juk ya be bat ka jing ya be ya ka kamai ka jing ya be ya ka jing nang jing start ka jing ya be ya ka jing im ka bakhambha ni ka standard of living ka jing ya be ya ka jing im ka bakhamsuk ka bakhambha i kumba ka the peja bat ka pendai tha ya ka jing rem ka bat ka jing saat jong ka lengwiar pe ki jing Kristan ki jong ha ka jing im jong ka jing ya be la pen ya khlat ya ki mi ki pa na ki khun lang ya shong ya sa hapo uju utunum utendai Henry shem sitom ban ya shem apedeng ki kimi ki pa bat lagi jong ki khun hakini kisni habadon ka kenro ka ba penya khlat ya ki kimi ki pa bat ki khun ka don ka jing shong senjor jong kan nong rim ke baskem ka long ying long sem ki jongi teng teng ni syemru ki don ki long ying ki baya ka jingkit khli kum ukpa bat ka kimi ki IT pateng haki wei pat haba kumta ka jing im ka ba kumno ngin pensan penramba ya ki khun ki kti ki jongi lane ka long ying long sem ka ba kumno ngi khmi lenti haba ya ki kendon nong rim baskem jong ka long ying long sem kumbang isdang i kumba las dang ban penki bat weng bat ka lengwiar pe ka barhem lathe peja ka don ka jing shong senjor bat ka jing peja jong ki long ying long sem ki jong dei haba shong senjor bat peja ka long ying long sem baki mi ki jing ut ki jing lenyar na ki tliu ying ki jong u David haka khets im u hab ban pet yam rem na lau jong khun ba i jong u Absalom namar kata u yam da ka jing pa donut ko Absalom
habau kun jong ura ya ka khong dong jat persya ya lau pa nganget ba kam don ka no ka jingmong ka mensim haba ki kun ki jongi ki yang ya le persya ya ki kmi ki pa ki don ki long yeng ki ba ki kun ki haban ut ban nyar namar ka jingbom don jingket kli jong pa ki don ki pa haba ki rung hai po ki ying ki sam ki rung kum ki sing ki ba kerhu ba penlong ya ki khot jong ka ying bakin syong rit mensim hakendong ka jingyam riu ka bami nakim rau Hebrew hakapor ka bakha yau Moses hari Egypt kadang yai sawa hadu kine kisngi namar ka jinglong runar ka jong ki long pa teng ki don ki long ying long sem ki bahaban ut balenyar namar ka jingbom don jingkit khli jong ka kmi jong ka hakasit ka kitab jong Job ar kal nong dekhot ka ba ar ka ba khendai ka penken mau yangi ya ka jinglong jong ka tengau Job sngap ngin pule ya kini ki bentah meyai ne kataru ha ka jing janai ong ka tengau Job yo Job do kentai no yo blay jome do yap no artat ka kemi ka badai ka pedeng jong ka yim ka kelalong ka tedu jong ka yim aba ka kemi ka ai jing kersan jing penslur bat ai mensim ki khon ki kenjo saprang haki e barok bat ukpa uslur bat yo mensim ban le ya ki e ki ba kham krau ki ba kham ha ki ba kham don burom na ka benta ka jing bet jing biang jong ka long yeng long sem apa deng ki eryong ki ba be kertep ki ba persang ban pen kelon ban pen jot pen pra ki long yeng long sem ki jong ngiladei ban shem ya ka nong rim ka ba skem ban yada ya ki long yeng long sem jongi na ka jing jot jing pra ngiladei ban te song ya ka jing long ka we ki khot jong ka ni ngiladei ban pen pra ya ki kenro jong ki yeng ki sem ki jongi ki ba mangi ki kmi ki pangila ban ya shem bat ki khon na ka ni ka juk ka ba minta ngiladei ban don ka duan mane blai ka ba klan bat ka ba shirham po yeng po sem lom kumta ki yeng ki sem ki jongi kin saklan ban ngiladei ban penlong ukris ukli jong ka yeng kanang ba ka ta ka yeng ka jongi kan long ka yeng ka ba syong sok syong singai norwai shamen sim pen kan ma ini ka jing wai wong yeng kristan ba sen syaru blai jing suk ka don hangta jing ya ro ba dap ba slei ya u hala karta kabalai bat ka khadu ka jing thau thamai pat ya ka imlang salang pat ya ki yeng ki sem ki ka imlang ka salang ka jing ya kini ki sngi ka don kam kerki ya ka jing thau thamai bakan long ka ba ngan na ka benta ki long din ki mandin bat ban penne ya ka jing nyau kor ka jing nyau buram mar kliang ka dei ka jing ki khli jongi kum ki bangej bat ka balang ban don ka benta ka ba kongsan ban penyo pat ya ka imlang salang ka ba koj ka ba khia in persyang ban tei ya ka ribat ka jat ben rio da ka bangin sedang shwa nala da don ka no ka jing thau thamai ya ki long ying long sem ka jingi ya ka ribat ka jat ben rio ka jingi kam dei ka bor sarkar kim dei ki dorbar shnong andre ka dei ka jingkit khli jongi shimet lada mangi kum ki nong shong shnong nyim don jingkit khli mano ban shim ya ka jingkit khli ladangi kwa ban thau thamai ya ka ne ka juk kapla jot kapla pra kapla hyar dor hakil yang baro ngila dei ban sedang shwa nalade ban long ka nuksa ya ki we ha ka jinglong jing im ka babha ha ka jinglong jing im tip briu tip lei tip akor tip buram ban kren ban le tang ya ka hok bat ka jing shisha bun sin ngi kloi ban kedeu kti ya ki we ngi kno ya ki we han re ngim ken mau bat ngim poi perkhat bang ngi long pen ban mangi ka dau jong ka jing jot ka jing pra kum ka balang ka de ka kamram ka jongi ban sain dur ya ki khon ki kti ki jongi bakin long ki nong shong snong ki ba paka ki ba tip yo briu bat ki ba tip yo play ladangi la ban sei ya ki khon tip briu tip play klem artatin ka imlang salang ka jongi ru kan mat ya ka jing kerku kum ka balangin long ka mlu bat ka jing shai jong ka perthai ban pen bha ya ka perthai ka balaput bat ban yalam ya ka perthai ka bala sak kemalanti sya ka buram ka jong ublai ka kitab chronicle ka baar nyol nur khat ka ba khat saw ko ong lada ki briu jonga ya ka bala khat ta ka kerteng jonga ken pen rit yalade bat kin duai kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na kilanti bomman jongki
kum tate ngan ngeu na beneng bat ngan pen khia ya kari kejong ki para banget bi ngim don lat da kum wei pat ban laj na kene ka perthai jong ka jing ut ka jing lanyar laj tang ka jing kala ka pemut ka jing thau dur thamai ala ka jong ka jing em ka jing thau dur thamai ya ka im lang ka salang ka jing thau dur thamai ya ki long yeng ki long sam ka jing ngin mi no narama ka them jong ka jing yam brio bat ngin ya be syari kanan kari ka basuk bat ka basem sngo ba norwai shem sim ka jing ruai ka chis pa sau pu pra ka khat ka ba arong ngala thai harut wa babel tanggalan nyar hang tadon gidui tara jong ka sayon haka donut kiason lam yangi upai berhenti nakari ke jing lom rau banda poi syakli lum sayon nang betin kodrai bakrau kajing khot yangi ki para banget bi kalong bangim dei ban sngo hunsa ban syong haka jing jot ke jing pra ngim dei ban sngo hunsa ban syuk ang ban syulenya rei kala dei ke por bangin yang halaki jong ki kejat ban long ki sipai ki baslur ban sedang ban yelek persya ki bor ki jong baman ki ba persang ban penjot ya ka jing im simet ka jengi ki ying ki sem ka jengi kari bat ka jat ben reu ka jengi ublen kerku ya kena ka jengi selok ka belengkot na ka benta ka buram jengu amen Ngi aingo yêu blai belo snipen penio aingi ya ke kubar ke ketian ke jong blai lang bau sekriu jong mo Reverend SR Pamjong blai sibun star nak pentak kan ke kubar ke em ke ba pe pilas ne pha pan wan ra pedeng chung ye blend kerku ya ke sinat hi barok kowe ngidu wai bu blai nang long rangkat lempat pi ba penang la ban sam ban ai ke jing sekri ya ka kerteng ke jong o hakan ko no ka jaka ka ba u udan kam ya pi ko blai sibun kom ke sinat ngi dap da ke jing kemen chu ba pedeng jongi dan don ki nong mik khamat ki ba i ki jongi ki batang poi isnge bhaban prang ya i tmen masan mbcm MLA nong po constituency i prang snge phai pi tmen masan da ke jing i ki jing kemen na ka penta ka jing la ka jong pi bandorang kal lam pat i don ru hang ne i Reverend LP nong sa Beliau sekretari jong ke sinat KJP sepnya. Don pedeng jongi Reverend TW John Chapa, entah Reverend PW Sila. Pedeng sengapai pip store, bat ni pedeng ye pi nak kecing I kecing keman. Kecing don kat kecing pi, kalau kecing ke ku ya ke sinat kejongi. Ngin poi kuai pat ka bentai jong ke jing sekri ke jongi kena ke por bat kata kalong bangin sekri yo bulai da ke jing ai ngin yo berlum jing aingo kat bangidang lum ye ke jing aingo ngin yo kuayar kumne nengkong junior society balang nong mai ba ari boy mingi presbyterian union standing kuayang balai nong tluk matan presbyterian union standing kuayang basau nong jeri nong po presbyterian standing choir dengan ngebahaban khot ya kini ki choir group ban ai ke jing ruai ke jongki ke wei hadin ke wei pan but hadin baladap lomi ke jing aigo is ngebahaban khot ya iwei nei fraternal delegates na ka madupur sinat Reverend Lul Khalan Baite ban penkentang ya ke jing aigo. This time we are going to collect the offering and we will have the choir, 4 choir in our midst. And after collecting the offering, I do request Reverend Lun Khalan Baite to offer to consecrate
the offering. Badon haka da ula longka pertei baro badon haka dokin tunam ya utrai daki jingwai ki jing yaro dokin tunam ya utrai daki jingwai ki jing yaro turwai ki jing yaro. Burong
Kingu kidur yau bak kisawa kum kisurjing yaro ngau tiang kum kidui tara sau dong kakek jong u ngau tiang kum kidui tara sau dong kakek jong u
Asya papecendan mentandangi Hagaying sim aem Jing sugim shem Haying jom pi jom na Jing suk shisha om don jaga Banduai mit lambat sengi Gayeng Cornelius Kabashakri Jing suk jing kmen kamat mit lambat sengi Kurang Baying Jong Kasinon Sashi Sintrayangi Ukon Bat Benrem Ya Jing Shakri Blay Hakirem Giying Kristan Gine Gisni Gijai Na Jing Shakri Jing Shakri Blay Halarem Blay Lanang Jano Bale Satang kajing ya mayannya Haying iman mentah Jing Huai Ki Suryaro Narempay Nila Duno Kojing Sukha Kaying Klang Kito Gisni Asya papecendan mentanangi Hagaying sim aem Jing sugim shem Haying jong pi jong na Jing suk shisha om don jaga Kirim paying jongi Banduai mit lambat sengi Gayeng Cornelius Kabashakri Jing suk jing kmen kamat mit lambat sengi Kurang Baying Jong Kasinon Sashi Sintrayangi Ukon Bat Benrem Ya Jing Shakri Blay Hakirem Kasukasan ba
banduai mitla batsngi Kum kayeng Cornelius kabasyakri Jing suk jing kmen kamat mitla batsngi Kau dong putra
pray. Gracious Heavenly Father, we thank you for this wonderful time of worship. We also thank thee for the gift of life that you have given to each of us through your Son Jesus Christ. Even as we gather here today and render melodious songs and a powerful message from our speaker, we know around the world untoward incidents have been taking place. Despite all those, Lord, you have been kind to all of us so that we can continue with our worship till this moment. Lord, as we stand here, we remember the inaugural service on 14th of this month. You have been with us all along in our worship services, in our sessions, so that you brought us to this concluding day. As we gather here, Lord, acknowledging that you are the giver of life, you are the creator of heaven and earth and everything in it, Lord, we are lucky and blessed to give back what you have given to us as a token of our gratitude with a heart full of thanks. Lord Jesus, as we collect this offering in your name, we consecrate this offering as well as our life. Use this amount of money and use us for the extension of your kingdom. Committing ourselves and this offering into your mighty hand, we pray in Jesus' name. Amen. Nakliang chung kesinat ngi ai kublai ngi ai jing kerku kerda ye kidikit sau kenhun kibla ai ye ke kwaya Junior Society palang nang thamai Riphoy Mingi Presbyterian Union Standing Choir Nong Klub Matahan Presbyterian Union Standing Choir but Nong Jiri Nong Presbyterian Standing Choir Ngiduai bu play nang pensai bori pi ba penang la man sakhi u leng ba kisap jingruai ki jang pi blend ker khuya pi kublai shiban blend ker khoro na ka benta ka jing tuai pen kentang ya ka jing aingu jong European lun khalan bai te chwab kin poi chau pat wai ngis ngab ban khat yus ke tri ban ai ka jing pen bana bar ladadon na kaliang jong ka reception committee ka jing sang ka babut kan sedang ka por sibje steng na du ka por sibje hadu sibje steng kan don ka jing ruai pen hemen siam ban yalam da ka Rivoy Synod C Union Standing Choir ka order of service ka ba don ha ka ni ka jing sang kan long kum ni iban pule ba duai Reverend H Makri nginio ban lumbiang ki jing aingu but kidon southly ki choir hagan ki jing seng bonongkong nong thmai society ba RBCF Shillong balai Maubu Rivoy Standing Choir basau RBP Synod C Union Standing Choir I nongkren ban sam ya ka khubor ka tin ka chong blai Hakani ki jing ka bubud idai Reverend GPL Kadeu nginyo ru ya ki jing penbena nakaliang jong ka sinod ki ba ngidon ban pensngo hakani ki jing ngidon ru kani ka jing penbena nakaliang jong ka office jong ka sinod na ka benta ka jing tip lang jong ki pa riungait baro kadon ka post mission worker ka balai Hamadan Umwang preaching station kiba apply kin penbiang ikini kijing don kam kide belong kiriu dukot jong kabalang kibala pendep ya ka class 8 and kam perkat ikitu kibala pendep ya ka theology lane mission school lane le leadership jong ka sinod kide kiba apply kide belong kiba nang ya ka ketien kasi badru Nepali ka jingsiu kan long kandai hajar arspa shibnai Katarik ban penpoye ke application kan long kat kandai terik April arjar arpusau ya kaba ya ke application la de ban pen sisa dai ke sekretari jong balang la ne pastor in charge katarik ke ban interview kolong arpun ru terik April arjar arpusau ha office jong kesenad
ladadon kenu ke jingkwa benang tip susu pila ban ya kendu yakin nong tre jong ka office jong ka sinat ha office kabadon hang tayo nong po ngis baru ban pentip akan ko po ba iba Willy Maulong iba na jea lano senyang syakafon jong kasinat araja tengkah ublay kurku ya ini syakri jong ublay kini kilong kijing penbena ke bangidon ban pensngo na kaliang jong kasinat akan ko po kene kilong ka jingkerpat bagi jing penbena na kaliang jong ka reception committee hadin melawai kene kijing seng lagerpat ikinongkit kam kitkhat bagi delegates ngin sobha ban syong hage jaka kiba phi pishong pada kuju kupor lagerpat ru yagi choirs member phin ngobha ban syong hage jaka kiba phi pishong na kaliang jong reception committee ngilatep yagi jingdon kam na gabanta gajong phi Reverend Moderator kene kelongka jingkerpat na kaliang jong ka reception committee Ngilapoi sebukot jong kadijing sekri jongge Ngila yasngo yikjing penbrang padon kamparo tung ni apa iki bagi jing sekri padang sa kelong kebabek kibarenti Ublen kerkui kibentaparo kibangilayo pan pendap hakana jing seng kebenta Ublen kerku ya ke jing seng kebarang sa kumjo ngin poino sebab penwai ke jing sekri jongi ngin yerwai lang ke jing wai numpar ke basan spa nupsau bat san spa san pukandai nak bakamrem hadin belakut kana jing wai nghabhaban kepat ya Reverend RS Maulong na kejepi sinat sabnyi man pelaj ingi nak bakar ku penwai na jinglong brau jing tu empat kuslai jisu ngawan cha jinglai lo jing kemat bat jing chai jisu chame ngawan Jing long rau jing tung batusai Jesu ngawan Sha jing lai lu jing men bating shai Jesu sha me ngawan Na jing long jong ga sha wo jong me Na jing lung jong Shaspa Jombe, Ajing Tip Jonga Shaket Jombe, Jesus Shame Ngawan, Ajing Longla Matlot Por Jonga, Jesus Ngawan, Shaka Urom Lapor Jesus Shame Ngawan Ashitong Pekei Shatim Sukjai Maski Badum O Shaski Pernai Ajim Sel Sikan Shaka Jingwai Jesus Shame Ngawan, Shatim Sel
Tong ini penuai. Ko belai ko kepaj ni wabeneng ni aingu yemen mar kane keji seng kejengmi ya ka melelam yengi bad ngili asngau ya ko kubor leng bau syakri jeme bad kum juru leng ba kejing ruai ta trai se ka bawai no kerku yengi leng ba kini kejing kerku leng ba kejing ai kejong trai bu nong penem jingi uci sukres kejing e ke ba falamian kejong belai kupa lem kejing slok set bor pentingan kejong mensim bekoin ai kini berlai hawi belai ki salem berupat lang jong kesinan lembat baro ki rungai dan keleng keris telak pertai nadu mentaj du bom jukun amen.